Komisi benta ban lej ai men sim, barahaju ko por ban yano senyang lem yu yaki briu kemudian hapreng ke jingpang jing stom. Ka kenhun jing inong tray mystery bat china furniture, ka blatip kum ka All Furniture Association West Castle District, bat kiwe kiriu paj ba, hapo ke jing ilam jung ba sensyar bor kharjat ren, badu ba kiu lang ren. Menta ka sngi kila lej ban jengo yu we som larang ba, balatia pang la kumba khandai snem kenti. Utei usam larang ba balatia apang hayeng udai balatip kerteng kum udon bor masyra arpo prasnam kerta balatia apang nadu usnam arjar kat saw bat hadu mentala kenjok kum bakhandai snam kenti balatia apang haju klam dala shu ban khe bat ban yaj ban yang hakati sini le don lang ru uba over shailen sangriang sodar kesnong sangriang ka kong lila nong khar ka we ni kilong kume ka bla khampa ho ka im lang salang hapo ka than nong stoin bat kiwe to kani kong nakaliang jongi kum ka asison jongi kabangi don mentah ngiwan mentah kani kajakan ka jing ka jongti ba ngimdon sibun na ka benta ba ngin yo ban yarap yapi rekine khindiat kaniru kong ya tho yapi shai mentah ban ong ba kam dei tang ka jongi tenre kala dei naki babun ki pai ba ka bangi ngi ya tho ngi yalap ya kene ka jing kenduk jong kaying jong pi te ki babun ki prolog ki balnia kenduk halenti hadukan kum ta ter kira don benta ha kane ka bangi ngi yo banwan ha kaying jong pi te kane sim kong sa pendan kam ya kane kat ko bapi pis ngobet ya ka to kublai bon ublai ker kuai pi ngatap da jing snokmen ka pa kraw ban yo I ya ki sinjam ki pa ki khun Sinong kun tau ki simak sinjam ban kanet ni sekibat don ya ki jing sitom jinjar kumpagilong ini bahe ni kajing don jong ini ki core teknologi hari ini sini jong ki pemerintah ngelapan ong kubur ki kubur snowlen itu sekeleng ki jaka pernyo ilang pagi ni kilat patai kubur iyo I sisa ya ki kubur haka pagi wajib ki snok ti ban senyang na kanta ki basem jenjar ki basem hakalana tingangi biru pile kuntahi aga jingsa ka asusun ka jampi ki dei nam mo nam ta ban bala ban penbian ya ka jing kesem ka jampi ndai menta pada kidon ya ka bensin ban wan kenerti ban yarap lem nam ta ini kun snok kunta jong iba don haga ka jing ka jing ston kom udon sobrasno ngasngaw ban ong komot na ay ng sim yapi nang ya chaprang pangakarman skam ba ublay ka ku yapi ikikam kikti ka papitre kidukan ki papidan kijingtre ki papitre ublay nang ka ku yapi pat ngalapan ong kinway nga appreciate yak ay papile kung utusoras nang ngamdon iban ong tende tangki kitin kerku gerdong ublay nang ngalam yapi yaki nukitam kamtam bat yaki weru ki parat kon haka papinang lakban yo ya gaji kerku na pakikam ki papitre cho ka kepala penlong yang ikum ka All Furniture Association na mata banwan ban pek ban jengok bat bawan solam ya ini iba don bor marsra ha ban kong kolong bangi la yo ya kejing tip na kamta chong I ba kane kejing pang kala ban ya I la palat menta ya ka khandai tali kisnam te habangi pek benyo ya barwan kan du na kamta chong I ngimla ban pek tang lagi jong ki khmat bengimla ban hun tang hala jong ka mensim ke jongi ten re da kilat kilenti pada kawe kasur ke jongi kum ka association ngilayo ya ka ban wan ban ngolem na kamta jong I bat gane ke jing solem ke jongi kum ka association kam dai tang ki jongi ten re da ki babun ki basbun jong ki paralok ki parajor kinong song yeu kinong song hat kinong tray ki office ki bapher ki ba ki lano keluit mensim daga jing ik berkejing surit ke jong ki na ka benta ban yano donation na ka benta ban ai solam na ka benta jong ni iba don bor masyarakat